Kut. U la ai ïa phi kata ka jingïaid jngai nangne shakhmat ïa phi ki paidlang ki jong U Trai Jisu. Bad ha kane ka por U Jisu u ong, wat shatei, nga la ryngkat bad phi ïa la ka sngi haduh ba wan noh ka pyrthei. Bad ka khubor kane ka miet, ka khubor long khlaiñ long shlur. Ïa kane la ai na u pa naduh 27 tarik November 2022. Long khlaiñ long shlur. Long khlaiñ long shlur. Ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab jong u Joshua, ka dkhot kaba 7 bad kaba 9. Tang ba men long uba khlaiñ bad uba shlur bha, me lah ban sumar ban leh katba kum ïa ka hukum baroh ba u Moses u shakri jong nga u la hukum ïa me. Wat phai noh na ka shakamon lane sha kadiang, ba men ïoh manbha kat shaba me leit. Hato ngam shym la hukum ïa me? To long uba khlaiñ bad uba shlur bha. Wat tieng lane wat khynñiuh, namar U Trai U Blei jong me u don ryngkat bad me kat sha kaba me leit. Nangta na ka kitab Deuteronomi lynnong ba 31, ka lynnong dkhot kaba 6. Ka ong kumne, kaba 6 bad kaba 7. Ka kitab jong Deuteronomi lynnong ba 31, dkhot 6 bad 7. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Wat sngew khynñiuh lane wat sheptieng, wat sheptieng ïa ki. Namar U Trai ba U Blei jong me, ba u ïeng ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lane kyntait noh ïa me. Te u Joshua, te u Moses u la khot ïa u Joshua, ba u la ong ha u ha khmat ki Israel baroh, to long uba khlaiñ bad uba shlur, naba men leit ryngkat bad une u paidbah sha kata ka ri kaba U Trai u la smai ha ki kpa jong ki ban ai ha ki, te men pynshong ïa ki ha ka. Namar U Trai da lade hi u leit ha shuwa jong me, un long ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lane kyntait noh ïa me. Wat sheptieng te lane wat khaw eh. Kata ka dei ka khubor na bynta jong ngi ha kane ka miet. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi shakri ïa U Blei, U Blei ki kam bha. Ka jingai jong U Blei ïa nga ïa phi na kane ka ktien jong U Trai, long khlaiñ, long shlur. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Ka la dei shisha kane ka jingjia kaba la jia hadien ba u Moses u la aiti ha u Joshua, ha shuwa un khlad noh, la aiti ïa ka kam ha u Joshua. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei, ka ïa ka jong U Blei kaba biang, ka por U Blei u la buh lypa ba un sa pynmih ïa u briew jong u, u Joshua, u long uba khlaiñ, u long uba shlur. Un ym phai sha ka mon, un ym phai sha ka diang. Phi tip ba u Joshua u dei u briew uba la jied hi da U Blei. Ba kata nga kwah phi tip, kaba ar, u Joshua u dei u briew uba pynkyntang ïa lade ban sheptieng ïa U Blei, uba kohnguh ïa U Blei. Kaba lai, u don kane ka mynsiem, kane ka mynsiem jong ka jingkheiñduh na bynta ka kyrteng U Trai. Ba ka sngewtynnat ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha shuwa ba kin jam sha shiliang ka Jordan, U Blei u la ai ka jingstad kaba kyrpang ha u Joshua. U Joshua u la duwai, u la pynkyntang ïa lade. Namar U Trai u leh kiei kiei ba phylla lashai la shisngi. Ong ka Baibl. Nangta, kaei kaba jia hangne, ba shuwa ba kin jan sha shiliang ban rah ïa kane ka synduk jutang, ka burom ka jong U Blei ka ïaid ha shuwa. Ïaid shuwa u mynsiem U Trai na khmat bad u Joshua bad ki paidbah ban jan sha shiliang ka wah Jordan. Ngi ainguh ïa U Blei ki jop namar ki don ka jingkohnguh ryngkat bad kata ka jingshlur, kata ka mynsiem shlur ha ki. Te ngi ainguh ïa U Blei kane ka miet ruh na bynta jong phi ki paidlang ha kane ka janmiet. To ngin ïoh ïa kane ka mynsiem kumba ka mynsiem jong u Joshua. U ong U Blei hangne, to long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Ïa phi ki longkmie longkpa, khamtam ïa ngi, khamtam ïa kine ki sngi kiba khatduh. Ngi donkam bha ban ïoh ïa kane ka bor, ka jingsngewthuh ïa kiei kiba kynja mynsiem lyngba ka ktien ka jong U Blei. Khamtam ïa phi, phi kwah eh ban ïoh ïa ka jingjop. Te lada phi ïoh ïa ki nongïalam kiba khlaiñ ha ka jinglong kynja mynsiem, phi ruh ki long kiba khlaiñ ban shakri ïa U Blei. Lada phi ïoh ïa ki nongïalam kiba khawait, kiba sheptieng, phi ruh ki long kiba khawait, phi long ruh kiba sheptieng. Hynrei ka Baibl ka ong, to long kiba khlaiñ, long kiba shlur. U ong shai U Blei hangne, u ong, wat sheptieng lane wat khawait. Ki Khristan ki jong U Blei, ki Khristan kiba ïap U Blei, kim dei ban long kiba khawait. Kim dei ruh ban sheptieng. Dei ban long kiba shlur na bynta ka kyrteng U Trai. La phi pynjem, phi ailad, phi sngewthuh kum nga, kum nga, phim poi shisha. Mynta la dei ka por. Ka la dei ka por ïa nga ïa phi ban long kum ki, ha ka por jong Joshua. Ka la dei ka por ïa phi ïa ngi ha kine ki ïam kiba khatduh. Nga sngew ka la dei ïa nga bad ïa phi ki paidlang, hap long kita ki nongbud kiba khlaiñ kiba shlur. Ym dei shuh ba ngin sah hajuh hajuh. Namar U Blei u ong shai kdar hangne, to long uba khlaiñ bad uba shlur. Namar men leit ryngkat bad une u paidbah. Kane ka kren ïa nga bad ïa ngi lang baroh. U la kren shai U Blei. Ngim tip ei kaban jia ïa phi lashai. Ba tang kawei nga ong ïa phi, haba phi pynrit, U Trai un ïaid ha shuwa jong phi. Ong ka Baibl ïa kata, Joshua ka lynnong kaba 3 dkhot 5. Te Joshua u ong, o paidbah, to pynkyntang ïa lade. Namar lashai U Trai un leh ïa ki jingphylla hapdeng jong phi. U Blei u ai kane ka authority, iktiar kaba khlaiñ ha kita ki shakri jong u kum u Joshua. Nga ruh nga dang duwai ïa phi, kwah ban long kum u Joshua. Nga ruh nga kwah. Haduh mynta nga dang kwah, nga dang kwah. Ngam pat kot haduh katta ban long kum u Joshua. Hynrei ka jingthrang jong nga ka long, kwah ban long kum u Joshua. Namar dei tang u Joshua bad u Kaleb ba poi shakri Kanaan. Hynrei kito ki baroh ki paidbah, namar ki sailad ki ïap rieh khlaw. 40 snem la ïalam ïa ki. Hynrei ki khlem poi shakri Kanaan. Katkum ka jingbatai ka Baibl. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka miet, ngim dei kita ki Khristan shu ap beit ïa kaei kaba i pastor i ong ïa ngi. Hynrei mynta la dei ka por ïa phi, hap long khlaiñ, hap long shlur. Ka jingwan jong phi hangne, ngi ai phi kum ka, tang ka message ne ka khubor, nai mynsiem ïa phi. Te phi hap hi ban ïakhun. Namar ka jingpynshoi ka khlaiñ bha. Kaba ong ïa phi mynne mynsngi, ba ka jingpynshoi ka khlaiñ bha ne shakhmat. Ka jingpynshoi ka khlaiñ, ka jingïaleh ka jur bha, khamtam ka jingpynshoi. Ka jingpynshoi ka khlaiñ bha ne shakhmat. Katkum ka jingsngewthuh ka maya ha nga, ba ka jingpynshoi ka khlaiñ bha. Nga kynmaw ki snem kiba la dep, shibun kita ki jingpynshoi ki wan. Ki jingïaleh ki wan ha ka jingim jong nga, ha ka jingim jong ngi. Nga sngewthuh ïa kata. Hynrei nga ainguh ïa U Blei lyngba kane ka lockdown ka wan, ka pynpaw ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga ba nga donkam ban dem ha ki jingduwai, ban pynrit, ban aiti shuh shuh, ban long sha uto u shakri ba kohnguh ïa U Trai, wat nym peit sha ka mon, wat nym peit sha ka diang. Long khlaiñ, long shlur. Ki bun ki briew kine ki sngi, haba ki ïaid bad kine ki lynti jong U Trai, ki don ka jingartatien ïa ki. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei, ki jingrwai kaba rwai kine ki para, ngin ym sheptieng, la ngi ïaid lyngba ka ding ki thylliej ding, U Trai u don ha syndah jong ngi. Amen. Nga ainguh ïa U Blei para baieit, ka la dei ka por haba phi khlaiñ ha ka jinglong ka jingim mynsiem, lada phi ïoh ïa ki nongïalam kiba dap sha ïa U Mynsiem Bakhuid, phi shlur. Phi shlur, phi long khlaiñ, phi long shlur. Lada phi ïoh ki nongïalam te, ki nongïalam kiba kynja doh, phi ruh ki long kiba kynja doh. Ba kane ka sngi kaba ong ïa phi mynne sngi ka sakramen. Ba katu ka sakramen ka ai mynsiem ïa nga nyngkong, long khlaiñ, long shlur. Kiba bun kiba kren. Dei ka Baibl ka ong, wat sheptieng. Kita kiba sngewbitar ïa me, kiba ïaleh ïa me, kiba ïaleh thma ïa me, ki kren ki ktien kiba long tohmet tohmet. Te U Blei u ong, Isaïah u ong, 41 dkhot 11 u ong ba, 11, 12. Kita kiba ïaleh thma ïa me, ki ïaleh thma ïa me, ki ong ban siat ïa me, ban dung da ka tari, dung da ka wait. Hynrei U Blei u ong, ong U Blei ha u Isaïah, kine kiba ïaleh ïa me, kiba ïaleh thma ïa me, kim long ei ei ha khmat jong nga, ki long tang ka jingthala. Amen. Ngi donkam ban long khlaiñ long shlur. Nangne shakhmat, ïa phi bad ïa nga. Phi tip kine ki briew jong U Blei, ki nongshong bunsakhiat kiba ïaleh ïa u Joshua, hynrei U Blei u don ha syndah u Joshua. Haba u Joshua u ong, to pynkyntang lade, namar lashai U Trai u leh ki kam kiba phylla hapdeng jong phi. Ba kata ka long, u ïaid hashwa, U Blei u ïaid bad ka duriaw ka Jordan, ka kat, ka ïaid, kaei kaba rung U Blei ka paw hangto. Ïa u angel U Trai u ïaid hashwa. Amen. Ïa phi ne shakhmat ruh, u angel U Trai u ïaid katba phi leit. Wat sheptieng. Katba phi leit, katba phi leit, nga long ryngkat lem bad me, ong U Blei. Nga sngewtynnat U Blei u kren ne. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur, wat sngewkynñiuh lane wat sheptieng ïa ki. Namar U Trai, U Blei jong me, ma u hi u long ryngkat bad me. Un ym ïehnoh ïa me lane kyntait noh ïa me. Nga sngewthuh, lada ngam long khlaiñ, ngam long shlur, haba trei ka kam jong U Blei, em, dei ban don ka mynsiem shlur. Hap kren beit ïa shisha. Shisha hap kren beit. Haba phi kren shisha, kata ka dei ka bneng ïa phi. Ka bneng ka wan ïa ka phi kren shisha. Haba phi kren shisha, don U Blei ha kata ka jaka. Lada phi pynsngewbha briew, U Mynsiem U Blei um don ha kata ka jaka. Hynrei haba phi pynsngewbha ïa U Blei, U Blei u don ha kata ka jaka. Kata ïa phi, long khlaiñ, long shlur. Ka ong ka shithi ïa u Paul Ephesus ka lynnong ba 6 dkhot 10 ka ong, ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai. Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai. Ym dei ba ngi khlaiñ ha ka jingshakri. Hooid, Jisu u ong, sngewtynnat Jisu u ong kumne, u ong, sumar, sharai, duwai. Kata ka kyntien, em, ka kren ïa nga ïa phi. Ma ngi donkam ban long khlaiñ long shlur. Haba phi kwah ban long khlaiñ long shlur, phi donkam ban pynkhlaiñ ïa ki duwai. Phi leit ïaseng, em, phi kut tang ïa ki kynduh briew hapoh ïing mane. Oh, ïa ki man ka Sunday. Hynrei lade pat phim don ka por, namar phim don ka jingduwai. Kumno phin shlur? Kaba kongsan eh, kaba nyngkong eh, ba phi kwah ban long kiba khlaiñ kiba shlur, shong ïa ka kjat U Trai. Duwai, hangta U Mynsiem Bakhuid u pynkup bor ïa phi, pynpynshlur ïa phi. Phi kynduh para bangeit man ka Sunday. Hooid, ngi donkam ban leit ïaseng. Tang ba kaba kongsan eh dei phi shong ïa ka kjat U Trai. Long khlaiñ, long suk, dei ka jingduwai.